te swabangan lek naga nega perthai swabangan khat naga nega perthai kalong ka jing kwa ka junga kalong ka jing angnut ka junga balar ka long kamon ka joble nga kwa buni baga jet mriu khasi ka ji kalong ba yetli baka ba khlan ko ki pat ba be junga nga kwa buni ka ji yetli baka jing khlan jo jet mriu nga kwa buni baka ri ka riu spa baka shngan kom ba kalong ta kam don ka jing shngan pek puli ko kubor mala ka sipi ka jing jabriu lap met yap shani lap met yap shatai ka don ka jing sir ka long briu man briu ko ki pat ba bhlei ka ni kawan namar ka jing tolat joga sinchar ka khara namar ka jing bam don joga sinchar ka kharar ka bukhul te swabangan lek naga nega perthai swabangan khat naga nega perthai kalong ka jing kwa ka junga kalong ka jing angnut ka junga balar ka long kamon ka joble nga kwa buni baga jet mriu khasi ka ji kalong ka bayetli baka ba khlan ko ki pat ba be junga nga kwa buni ka ji yetli baka jing khlan jo jet mriu nga kwa buni baka ri ka riu spa baka shngan kom ba kalong ta kam don ka jing shngan pek puli ko kubor mala ka sipi ka jing jabriu lap met yap shani lap met yap shatai ka don ka jing sir ka long briu man briu o ki pat ba bhlei ka ni kawan namar ka jing tolat joga sinchar ka khara namar ka jing bam don joga sinchar ka kharar ka bukhul